Iltija mufti ka khun jong ka menteri rang ba barim ka jamu bat Kashmir ka memo ba mufti kalangat ha ka jing syak kan tho ka bajur na bun kilyang jong ka san perthai halor ka jingkran persya jong ka halor ka niam Hindu. Bun kinoyalam kila kan tho ya ka namar bakleh kren ki jingkran ki ba penpat penpra bat kila ai jing mut bakan wat jingirap na kinong suma namar ka jing syak ta ha ka bor perkhat perdan. Kane ka jing ki win kelaki kan san namar ka pus jong ka leng baka ek ha ka sing sa jan belala. Hadin ke jingken thok persyak iltija mufti kala pensaya ka nongrim jongka da ka baong bakla penmi ya ka kerteng jong ublei ram ha ka pus jongka ban penpau ya ka jinglong alsap jong kitu kikam baki kersanya uram raja kat ba kidang pelik jengmut hakikam thombor. Kini ke jingkren jongka kila penmi ya ka jingken thok ka bajur na kini alam san perthai ha ka lengkari ki belakan no ya ka bakla kren ben bat penyaper persyak ya ka niam Hindu. Habakren leng bakalat pathai kubor unong aktin ka BJP Nasional u Ajay Alok uloong kalong yung mufti ka deka jingpang ka bakrautam na kabenta ka jamu bat Kashmir bat kari. Kabaha bakin kiar na kabapen mi kum kini ki jingkran persyak ya ka Hindu tua. Na kalyang UMP ka Kongres u Imran Masud ru uloong ru bakum kini ki jingkran ki long ki bomdon nongrim. Da kabakren kumi kini ki jingkran klem nongrim ki briu ki kwa ban pen mentoy ya ka san perthai jongki. Day ban burom ya barok kiniam haba pim burom ya kaniam bat jingek jongki weipat balekin burom ya ka jongpi ula penpau leng bakalat pathai kubor. U MLA ka Maharashtra Kongres u Amit Patil ula banjur ya ka hok na ka benta kano ka jingek niam kat kum ka jingkwa. Uwe pa uwe ubreu udan ka hok ban buat ne bandon ha kano ka jingek niam ngi kibawan na ka rigangga bat yamuna ngi de ban burom ya barok kiniam ula ong.